Kum ka jing ekmen lang hakane kasi jong jing dab lai post nem jong ka Riphoi district kum ka district ka Bapura u MLA jong jirang constituency uba sostana sotun lengba jong ne ko khobor upun pau ye ka jing khoblei ye ki longden ki bala treshitom ban penlong ye ka district ka Bapura bat kum juru ye ki pajba ka district baro ka wei bade ban kat mau kerpang ye ka ne kasngi bakrau jong ka district ka por so ban pau ye ka jing khoblei ye baro ki pajba jong ka Riphoi district hi baro ka wei ba ngilai kenjo seka snem ka balai po akba la debio ya ka district kecungi bat ngaso ban pau ya ka jing khoblei ban kan mau ye ki reurang ba ki pakmat kamtam i Dr. Didi Lepang i bala la ban trestom ban penyo ya ka district Riphoi be kecungi bat kumcu ru hawing ken hapan ken mau buram ya i late pada sengi bat ki nong mikmat ki bala late no i maji di rembai i masnomik kalwin nang ta kiwe ki rang ba i ki bala late no ki bala tristom nang ta ban penyo ke district umi ma Fleming nang ta kiwe ki rang ba ki ri pakmat ki be don bentalang ban penyo ke district ban ngapen pau ke jing khoblei ye ki ba ki yeng ngasam bat kum juru ngaken tu kan pau me baro ki paiba jong ke district ke jongi ki nongelam na ki district ke jongi hi baro ba ki nangla ban trestom kumno bangin kentiu ya ka district ke jongi ba kan long ke district ke banang roy haparo ki benta bat ngapen pau lu ye ke jing khoblei kasni burom ka bakrapang nadu kli du jeng district deputy commissioner SP ki officers baro haki department ki repair ki be don bentalang kumno ban kentiu ke district ke jongi bat kumju nga pen pau ye ke jing khoblei ya ki MLA baro jong ke district ke jongi nangta ki MDC baro ki nongelam haki seng bhalang ki nongelam haki kenyam ki repair bat kumju ye ki paiba hi jong ke district hi brokoi ba ke nangkiu habaro ki benta bat ngakid tu bat ngakid bok ke ruang ye ki yeng ki sam ki jong ki ba de ke district ke jongi ba ke nangya chikrang chikmat habaro ki benta blishun